Ka la don ka jingsaphriang ïa ki shyieng symbai ha kaba u shu poi beit ha ki briew khlem order ne thied. Na ka liang ka International Seed Testing Association, ISTA, ka la maham lypa ïa ka sorkar India hadien ba bun ki briew na USA bad na Canada ki la ïoh ïa ka song symbai ha ki taïew ba la dep khlem da order ne thied. U Keshavulu, u Vice President jong ka ISTA bad u Director jong ka jylla Telangana bad Organic Certification, TSSOC, u la pyntip paidbah ha Hyderabad, namar Hyderabad la ñiew ïa ka kum ka seed capital lane ka nongbah symbai ha ka ri India. U Keshavulu u la ong ruh ba une u symbai uba khlem thied ne order u lah ban wanrah khñiang jingpang ïa ki jingthung jingtep bad u lah ban long u symbai bih bad buh jingma ïa ki jingthung jingtep bad u la ong ruh ba ka lah ban ktah ïa ka koit ka khiah jong ki briew. U Keshavulu u pynpaw ruh ba une u symbai u la shu poi ha ki katta katne ki briew ha USA, ha Amerika, khlem da thied ne order online katkum ka jingwad ba malu mala na ka US Department of Agriculture, USDA, kita ki symbai ki wan na China. Ka USA ka ong ba kine ki dei ka jingthok ïa ki briew, ka jingpynjot ïa ki mar rep mar riang jong ki briew ha ka pyrthei.